Kajing puli nak kitab Ezekiel nang itu lepa kalau dong balai penyu berdekat ke benengkong do bakat sao. Kekti jong utrai kalau don hanga bola rong no yang do mensim jong utrai. Bola bu yang pedeng jong kawai ketem kapa ladap dek shi. Baru lay lam yang saudong pedeng jong ki badak kami kila don sikat dei ba hakaca ketem badak kami. Kila long ki terkong hadu kaca diu laong hanga ko nu briu kila mo kini kishing ban biang ngala jubab ko trai ko blai me tep ulaong biang hanga doi thol pa kini kishing bato ong haki ko shing terkong tu sa skori ke tin utrai kumne uang utrai blai kini kishing hakmi ngan pelong ya kamen sim bakan rong api ban pien sa im ngan sebo ya gitiet api ban ngan pelong ya kado bekan wan api ban ngan sasob api dak sni do ban ngan bu kamen sim api te pien sa im ban pien sa tep bangalong trai kum jang lai thul pa kumbalo kum yanga bat kat bang adang thul pa adon kajing riu bat hakmi sa kajing sawa bat kishing klai ya peceng lang halak shing kishing te kat bang adang pen ladon kiciet haki bat kado kelawan halo jengki bat kasni do kala sob iki henry om semdon mensim haki teula ong hanga toi tho lepa hakamen sim toi tho lepa ko khon briu pato ong hakamen sim kumneu ong trai blai tuan ki sal air komen sim bato persat hakini ki balasya peniam kenang bakin dub im kumjang lai tho lepa kumbaula komienga bat kamen sim kalarung haki bat kila im bat kila yeng haki kecat jongki kilong upai ubakrau hadu kaca teula ong hanga ko khonu briu kini kisieng gidei baro upai Israel hakmi ki ya ong kisieng jongi kila terkong bat kajing kerman jongi kala du nila sya dekat jendu kom cha tu thulpa bat ong haki kumneu ong trai blai akme ngan khli ke jingtap jong phi bat ngan sa sai phi na ke jingtap jong phi ko pa jonga bat ngan sialam ni phi syakari Israel bat phin step bangalong trai endang khli ke jingtap jong phi bat sai phi na ke jingtap jong phi ko pa jonga ngan sabu yumen sim jonga happy phin sa im ngan sabu phi hakari jong phi hi angcha phin step bangal trai ngalakren bat nga lale eka uong utrai kaktian jong utrai kasama si spa nhiều to anh ngồi utrai na baulong bobaha na ba ka jingis na e jung kane junom to kibala si spa jong utrai kin ong yakani ito kibaula si spa na kakti nong shun kibaula lumlang nak kiri bajengai na mengi bat semni na syate bat syati to aingo utrai na baulong bobaha na ba jing snei jungu kane junom kilaya wir harish yap bam sei so lam sham lanti shakshnong kila bansham kila thangan bat kila sliang kamen sim juki kelas dot apo jengki to aingo utrai na baulong bobaha na ba jing snei jungu kane junom jei kila kaang shotrai ka jing don kam jengki barula pelai eki nak jing jenjar jengki barula yalam eki hakilenti ke babek bakin poi syagathong syagashnong bakila bansyong trai ngoi utrai na baulong babha na ba jing snai jungu kane junam to kinai ngoi utrai na mar jing snai jungu na mar ki ka mapla jungu na ka banca ki khon banriu na ba wala penja sliang ai kamen sim basliang bat yo botngan upendam tiki ki babha trai ngoi utrai na baulong babha na ba ka jing snai jungu kane junam kajing puli nai gospel bakoi kat kum Matthews kalenong ka baat puar ka dekat lai pusau hadu pasau po bagi parisi kilo isnga bu Jisu ula penduk niai kisah dusi kelawan shiken hon pada wai ni ki ustad ai mala kali u kajing kali bania tenju u
Kono hikai kanu ka hukum ku bakrau tam hak ahan. Wala jubab ia u pidai ban iet ia trai blai jong pi da ka dono jong pi baro. Da ka men sem jong pi baro. Pada ka jingmot jong pi baro. Kani ka long ka hukum ka bakrau tam mat ka baningkong ka baar. Israel ya kani pidai ban iet ia lau para marjan kom ia ladihi. Alor kini ki artali hukum Kisyong nong rem ka ahan baro kawai bat kinong ithul pa. Ke gospel jong utrai.